megalayapost.news. Na gajinglet pinyaso ki laingot ki MLA ke Kongres haga parti NPP. Kabala penphalo ikibabun ki jumut berkat ipatba haga jela. U Presiden ke Umsning Blok Kongres Komiti wa Rocky Marwen ulong baga parti Kongres Umsning kamdan jingtip setia ya gajinglet pinyaso NPP u MLA u Dr. Celestine Lingdo bajukot e Dr. Bom. Bat kani karai kabawla lep dan pinyaso syaga parti NPP kadai hitang karai jung usimet. Ya kani la pensengo syagila patai kubor do ba Rocky Marwen beri Presiden ke Umsning Blok Kongres Komiti hadin ke jinglang bakerki jongka Central Executive Committee ke belalong mentang kesengi ha Umsning. Ha kani ke Central Executive Committee lawan manusia mentah langru da barok kinong ilam naki area repair jongka Umsning constituency. Ha bakren sikila patai kubor ba Rocky Marwen ulong baga parti Kongres ha Umsning haduk mentah kadang klan bat kadang trekam bat kenok ru baga jinglet pinyaso Dr. Celestine Lingdo syaga parti NPP kaditang karai jong usimet. Ha ke ba ke parti Kongres kan trekam hi ke majulong barok sikata ban pen klan ya ke parti. Empau yang songo yo blay nombor 6 tahun. Midan hagane ka jaka hakaba mentakasngi nakaliang jongka Umsning Block Congress Committee nilabu ya ka Central Executive Committee. Ka Central Executive Committee hakaba ki nong kitkam jongka parti Congress jongka Umsning constituency laman laki area ngilai poi renti kat kibala ban poi bat kani ka jingelang kumba PE bahadin manakaliang jong UMLA jong ka Umsning constituency Dr. Celestine Lingdo ubang ila penjob na ka parti Congress hakba ilailit ban penyesno no yaladi sya ka National People's Party te kani ka jingelang ka bakirki jong ka Umsning Block Congress ngilayo ban pelong matakasngi hakba baro nikwa ban pensyai sya baro kinong kersan ba jong ka parti Congress kinong tre jong ka parti Congress haman la kisnong githaw haman la ki unit nikwa ban ye thu ye phi ban pensyai sya phi ba ka jinglet jong MLA ka jinglet jong MLA jongi ka de ka rai jong usimet ba ka parti Congress ka jongi ka Umsning Block Congress kamdan benta AARM hakani ka rai ka jong u kata ka de ka bang kwa ban pensyai ka Umsning Block Congress baro kinong kitkam kibadan hangni hakmat jong Umsning Block Congress jong ka district kinong kitkam jong ka youth congress jong ka mahila congress kinong kitkam jong ka area baro ninang yaine kum ka party congress bat kum ka Umsning Block Congress Committee hangni ha ko Umsning bat ni tentu ya ki nong kersan ba ik jongi wat lada MLA la letno sya ka seng NPP kumangong ka jingrai jong igishimet ba haka shipau tarik jong ubne ubnai August haka Central Executive Committee ilaya tu haka tega meeting bayong bangan lit kersan ya ka sorkar nakamenta bangan wanra ya ka roy kapar haka ni ka constituency bansyong haka liang ka opposition kamde ka basuk ban pendap pendiang ya ka ya ka constituency borok way bat ya gipat ba ki bajuan ban dan kam haka office ka jongi kata ka de ka jingpen snow ka jongi te de namar kata na kencu yi ginong kersan gi bait wala da MLA lalet na terpat yiki ba phimdei ban yerit mensin mo na ko mo president jong party kinong kitkam na du secretary ki vice president paro kinong kitkam jong unit kiyai scam bat nga kencu ginong kersan gi bait ba wat rit mensin ka Umsning Block Congress kadang scam kadang teli bat kanang ai ya jing syakri ke bajanai hakan sim ka Umsning Block Congress kadang scam ba kadang ya teli kani ke ka meeting ke mangikot ban pensngau ya pi kinong kersan ke bait bangange ba hakani ke jinglong jingman ke jing kendrum kendram mo baro pi diaw baro pi snosi mo ba kalong lendet lani kalong jendan rekat mo ba ka jinglet ke jong i kala pen syayong kala pendum kebut kesat ya barok kinong kersan kinong kitkam bailet marway klem da yetu ya kinong kersan ge bait klem da yetu ya ki ban pensyai ba ngan le sindon mandrung syak NPP jadi mar ta wat rit mensim umbang alakren ba ka jinglet ke jogi ka jingtmu ban wan raai ka development akan ke constituency na ka menta ka jingmento upaj ba te kata ka jingla ka jongi ban wan raai ka development ngin sapet ka Shanghai Henry ka party Congress ka don ha Umsning
ban syakri ban ai ka jing syakri yo pat ba ha ka ni ka dong bakatan. Bishop. Meghalaya Post.news.